Hai kublai api naga Holy Redeemer Renewal Center mau klam. Shua bangan peni api ya ka Jingkyrpad jong I Director jong ka Holy Redeemer Renewal Center mau klam I Reverend Father Joby Mathew MSFS. Aku aban peni api bagai ka retreat center ko ka jing alam jong I Father Director kini kidur hangne ka peni ya ki kendro hakaban bu ya ki dur jong nyeuteli ki jing sengosi jong kamaria hakaba kitu ki pakwa ban wan ban shong ban duai ki la ban wan ban duai yakin ki nyau tili ki jing sengosi jong kamaria hakaba ringi ong the $7 of Mary nang ta syakane ko ke liang pin I ko ke jaka barang tli hakaba ene ka center kamut bantei ya ko ke ying mani ke barit ke ba ai kerteng Divine Mercy Chapel te Syashkor mata ya kena Jingkyrpad jong I Father Joby Mathew MSFS but nakaliang jong ngaru iba ya trelang hakan ka center ngaru ngakwa aban ya wari pi pa kumbau try ula kerku ya ka jing em gi jong pi te piru le se pila ban kumka dak jong jing sngongu kamtam kitu kiba yo jing montoi nakaneka center te let's say pila banyarap yangi kumpa I Father in saong ngaru ngayawer lang ya pi ba penyarap lem ya kaneka center ba ai jing montoi ban sam ka ktin ke jong blay ban penyo ya ka jingkerku na ujisu de gitu kibreu ki pang ki pasitom ki ba ting ki ba don ya ka jing yap lenter ha kaying ka sem jungki kumangi kasi ngi ong yap terut tongba ya kum kita par khoi nang ba jong kene ka center jong kene ki jing syakri jong kene ki leng dot soblay best ki harap ten markata to syak skor ya ka ba ini Father Director Father Joby I wan syapi Jingkyrpad house name banwan kadon kawai ka sngi kerpang ru yanga bad ngakwa ban bojing tumu jemut kumne usnem jongga jubilee jongaru jongga jingentang lindo arpusan snem kha kata ka por ngako banai kawai ka jingais ngobha yapi kawai ka jingais ngobha ya ka tain nong stoin ha ka jubilee jonga ngako banai henre ngam don eye ha ka ti banai jingais ngobha PHI jingais ngobha yanga ngan pin phaino namar ngam don kam kano ka tiar ngadon jain ngadon mobile phone ngadon bahron nadong syadong ka bodon ka te henre lada PHI jingai ngan pin pai no yapi da ka basna kano ka tiar kawe ka bangam angnut kalong kawe ka Divine Mercy Chapel te ha ka jubilee jonga ngakwa banai jingai snobha yapi baro ngakwa banai jingais ngaba yapi kawe ka Divine Mercy Chapel let's say don't give a lay shalinda jonga imane hangdo ngi pinkra ya ka retreat center so tuniem hangdo kawduna minta kalong kawe ka Divine Mercy Chapel baki bru kin yo late banduai na binta ka jingisne jongu bale henry dadapi barop ya trailang kasuk ban pindep kato ladapi ya trailang ngalong ubateli PHI ngaba yanga ngan pinbai kata ka jingais ngaba namar ngamdon kame ye Satu niem, tapi baru pide ban perkat. Namar pi perlu sibun ki pisa kerleng dan deh. Henry ngako banai jingais ngeba ya ki kon jonga nong stoin diocese barokawe house nem banwan hakal jubilee jonga balang. Topis ngokum no ai wa umen siem bakudu persadi api bangindup la banyat trailang bansna kawe ka Divine Mercy Chapel kayim bane jingisne Jimble. Nakabinta ki pait pilaban late duai, pilaban shong slam, ban pan ya ke jingis ne jongu jisu. Pis ngokum no. Lada pe don shi tenga ai. Lada pe don shi potenga ai. Lada pe don shi spatenga ai. Lada pilaban ai shilak ai. Satu omde nakabinta shi piaru ngam don kam namar ngala don na dong shadong. Namar ngapin don kam tenteng ya ke sopti arpos nemuru na du ka por banglasu. Ngam don kam eye na pi. Like no ya ka jingais ngaba ngako ban pin ba ya pi hangne namar klam mapi ngamla ban leye ngokum no so biang to pilaban perkat mo pilaban perkat te katakan salong ka yim mane jingis ne jumble jongki kon baro ki bodon ketilang
nakabinta ka na ka jingis ne Jubilee. Haba pipay ka to bila banong ngaru ngala snaya kani ngaru ngadon binta bante ya kani. Satu ni ngaru nganong kane ka daga Jubilee gift yaki beriu barojong kanong stoin diocese. Ngakarmen bait uji suin persad men CMP nakabinta kane ka Jubilee gift nakabinta jumpi. Pikuan Jubilee gift ka Jubilee gift kalong jingis ne Jubilee yangi. Jingis ne Jubilee yangi.